Hukum kaying Bishar Meglaya High Court ikis aim ki hima bat nong sen charge nong bekidei ban ai jaka thang breu na kabenta kitu ki ba don jaka. Kaying Bishar Meglaya High Court kalapin mi yakani ko hukum hadien bakashnong kaseng khasi bat kawai ni ki balang kristan kilaya kiu ying li ying sao na kadau ba yakni bat kamtara yakwe ke jaka hamau khan pasiar hapo ki hima melim. Yakani layat hu do way na kinong lumjing tip RTI activist uba Despar Singh Rani. Habakren ha kinong tho kot kubor uba Rani layat hu banakajing lumjing tip jong u las ngau thu banakalyang kinong kam ya kate ka jaka kimshim lala ban pinshisha ya kajing long try jongki lingba ki dulir ki jongki. Hakabe day bat kani kaying Bishar Jangka Court of Executive Judicial Magistrate bat kumjuru nakalyang jong sim kahima kilakentu yikinong kam jaka beki day banwan shakajing isuk paramaki. Har pasir iskasihil melim simsip te kumba supungan mau pi kene kejing kini jaka te ke bala kata asal kejing de jongi prahasi nomor ba naga balang katolik ro kam bagade jongka jongki naga snong ro kam bagade jaka jongki ba nak singasi ro kam bagade jaka jongki ti kumlai i hang diki singi ke badep ko ka print media ba ka electronic media ti halor kan ne ka phang nak lang jonga ku social activist ada activist ngam sohun bansu i kumto klam dawat yak jinisya khnang ba ki pai ba ki sya kidar don ayu halendet juga ni kejinya kini jaga ti habede bagane nakalyang jonga ngakat kum ka report ngabis kar kum ka report juga RTI ngayo DC office ka apolai tarik mentawana araja huwe ti kum ispenkan mau pi kini kejing ni jaga ka sedang na du ka arfa tarik bene bulai araja khat praha ka ba ka sengasi mokhan ka tho syakasnong na benta banpan jaka thang na benta kito giberiu kebdang im hagani am terai ti nakadau jing slim ban ai ke report dan ne ban ai jing bentim na kalang snong te gani kasengasi kala pentip yang syara snong haga apply tarik banai bandriu ar hajar khandai ban benkan mau halor kan jing pan jaka thang breu te gani jing long kuman ne jing bom pensyai ne jing bom khot yakran la ne jing bom khot dorbar jong ne ka snong mokhan kala pelong ya ne ka sengkasi imat ban pentip no syak snong hak ar pro pratarik banai bakhat ar haja ar pho ba kinsi na yumo pot ha te lum kumbakam ka snong de lum jing tep snong how te lum jing tep snong ndre nak lang kasi sengkasi ba ka ong ba ne le lum bala ju thang ya ki bang long kasin na du kolong kuma bala pen si charo kata da jing don jo mor si arang tu te kene jing ai jing tip jong ni ka sengasi sya ka snong ban si mo pot no te kala pelong ya ka snong ban pentip ne ban pen phai ya halor kene jing pentip jong ni ka sengasi lang ba i sekretari i kong pen hun lang nongrum te hukum na snong bat ha ka ar khandai tarik banai ba khat ar haja ar phohi kasnong ong basange shwa ya kane jing liksi mo put tat hado banda rai daka dor basno kata de ke jing pentip la jing pen phai jong rong basnong ha galor kane chithi ka ba pentip ka singasi bani si yo mo put ha ar patrik ti kane ka jing pentip jong kasnong ba omsha ban si mo put tat hado banda rai dor basnong de ini isketeri bade kong penhun ila reply ya kene sti ba pha snong ba pha da snong chei la reply ha kalai phui tarik banai ba khat ar haja ar pheu hi iba ong ba kene sti ka ba pha jo ini isketeri la pha ha kerteng jo seng kum isketeri ti ka snong ba de ka pan pha ya i kumiru shimet takamut klan mention ye kum isketeri jong ka sengasi kamut la shutho be hai kong penhun te ini kong penhun iong ba kani ga chithi kani ge report ka don bar khoi ne dai fikwa ngan ai dia te kani chithi kalong ka ba mla ban piang na sangasi ka kantai ini chithi namar ba fiklem na chithi address changa kum sekretari dai fi address changa kum iru shimet
ti halo kini sti kelap pelong no ya kedia kasnong ban lum no ikadawar pelun ha khatwei tarik banai banengkong ar hajar kuwe ti kano kadawar pelun baro kelewan lut ti kada ni kadawar pelun dagawei kasur kelarai ba kasnong kanok ai jakathang ya kaneka sengasi nakidaw bak penkhen ba klali si mo puat klem kajing up ya kajing rajong snong ti kani karai jong ga do basnong kadon ngine bro khoi karai kala basnong kala ai hukum ru ya gini kasengasi ba pidei ban lek khut noi tu mo puat hapo shibnai namar kani ke jaka kadei kadaka jong snong balaju tip kumlum jing bet tip snong ndrei ka basus ka ba longo apade ha kani ke ju jaka ka bakam ke snong te yu to mau balasi daka sengasi ha kata jaka ti wan phut no sa balang tholik bai to ma basi sengasi ha khanyu tarik nai bandriu arpui wan phut no balang tholik da ga jing bentip ba kani ke jaka ka de ki jongki ti ha bai dei ba kani na galyang ga snong do kala pentip kala pentip sa snong ba ladon ki bawan phut yu mau balasi da sengasi da ki bri ga bentip la pentip da kanika sengasi ti hadim la pentip da sengasi ka snong kala ai jingtip ka panphai kala ba ga tu ga jaka ka basi mo put ma phi ka sengasi ka de ga jaka jong balang tholik ndai ka ne ka long contradict pada hakarai dor bar ka ba kharwei tarik banai berengkong arajar huwei ka snong ka ong bai tu jaka basi mo put ma phi ka de ga jaka jong ni bat pidei ban suweng noi mo put hapo Sibnai, ndrei hakani ka reply jong snong pada hadian balawan phut daka balang katolik yau mo puat ka reply ka snong ka ong ba ka tu ka jaka ka de jong ka balang katolik te nagalang snong ka namla banti action ya ka ne jing wan phut mo puat jong ne ka balang katolik ti kane ka jing bomshai nagalang snong nang kong ka ong de jaka jong ka hakmat karai dorbar hadian pada ong ka dijaka jong balang telik ti kala pelong no igane karkum ka sai pon mo kala pelong no igane ka sengasi ban ujon as daka FIR syau klip mongat haga asfan tarik benai bandriu snem ar hajar huwe ti la ai daka FIR ti kani ka FIR na kalian ka balang katolik ro kala pensya igane ka FIR haga live benai bandriu ar huwe la pensai ka nongrim ba tu ka jaka ka de jong ka jaka jong ka balang thalik ti habe dei ba ne ter na kaliang ka snong kal complain ru shaw suiem jong himam liem ha ka ar hnriu tarik nai ba saw ar huwe ha complain la tho ba ka ne ka jingwan si put be an jong ne ka sengasi ha po ka jaka jong ka snong ti ka ne ka ujor jong ne ka jong ne suiem te na kaliang ka office jong suiem ka penslem yang jing bisa te kalawan no kanika order ka bamoy na DC office ka order na DC office ka ai hukum yo video ban conduct inquiry ha pratarik nai basan arhuwe kanika order DC kami aksan tarik nai basan arhaja arhuwe ka hukum yo video ban conduct spot inquiry ya kati kini jaka hangte hapo mokhar pasir tikar kom kanika inspection ya pratarik banai basan arhaja arhuwe kanika inspection hine ada don ke order hine bahadian oleh inspect ya kini jaka hangte lasem ba kati jaka om somla ban pinsya bagade ke jaka jumno namar ba nagalang rasnung ro kam don ko rasla ti nagalang ga balang tholik ro kamora ita ikut sla ban pinsya ba dakseng ga siru kam semla don ko don sla ti habedai ba kani ka spot inquiry na video kasyu hukum ya rum ba sno ba lakno no kat kum ke sti ka banangkong pidei ban thaulat no ban ai jaka thang briu ya kini ki briu kini ki briu banangkam langdon ha kanem tarai ha kalama jong sengsi tina kani ka order ka ba mi no video ka pensya ba kati jing kini jaka hangte
di jaka kamut don kamut kalong bai Katolik ro kimla ban kam trai ka snong ro kamla ban kam trai ka singasi ro kamla ban kam trai ba la ai da video ha ka ju por la don ro ka don ro ka jing besha na us imliam la khod hajir ini brio ka kom ka complain ha ka ar pun rio tarik blai basa ar huwe us imliam la khod hajir gini hadien bal khod hajir la le sor jamir ha sor jamin ha tegi jaka sor jamin ngam ko spot verification ni spot inquiry ti hadien ba sor jamin la khod hajir po ka office jong sim arsia tiga rai jong kane ka rai jong sim ru kalong ka stadium kumju kum karai kum balong karai jong u video ta karai kalong ba na kalyang sim ka kwa ban penyesuk ye kini kilai mamla namar ba om don balan pensya yang jinglong trai lor ti jaka te nak lang husim la ai hukum ba yamanta kat bapat dep ya kene jing bisyar ya jinglong trai lor jaka saka buari bahalor ti nak lang husim ong bakan pun page husim ya ti jaka kamut kini kilai parti na benta jing suk jong snong kini kilai parti ka senggasi ka snong bat ka balang thlik kini don lang ta komiti ha ka bakador bar badus iem kin page wai kin jika tat hadu bandarai da ka yeng bisyar ka kamalor ti bai dei bakane ka jinging don ka kes pada pa kuat jong diwi lengdo ti kan ka kes ru nang lom pending menta ka kes kam dei ka jing ka kes na menta ban pen i ye kot sla ha bai dei ba ka jing long trai ni ka kes ka long bi ka jing penyesuk na bentai kini nai mamla na marba na ketika kuat jong ka kong diwi lengdo hangte benda nang sa penting tikala don ro ka jing khod hajir na kaliang ditega kuat jong ka estuk magistrate na kaliang ka tega kuat ro kala hukum ba lakum nomno la de benya suk ya kani ka de bendan ke jing suk para maki ya ka jaka khnang ba konra kanwana mara ka huri hura po snong tikani ka kuat ro kalau ai karai ba ya kini jaka om don bala ban kam trai maka de bom don kot on sla baro alai mula tikani ka report baro atli nakalang sim ban nakalang video ka penisya ba kati jaka po mokhan pasir kade jaka ka ba hadu menta om patla ban kam trai ndekar kom ka order jong high court pada khandai tadi nai ba araja arfro kalau hukum ya baro ki dang ba snong ya baro ki nung sa snong baro khoj ba nakadaw ke jing bomdon ke jaka thang briu nam ta kini ki briu bomdon ha kanem terai la hukum ya baro ki ba snong ki iem na ne ki langdo ki badai jakara ni jaka snong ba phin a jaka nam ta tu ki briu long bomdon ha kanem terai namar ba kim don jaka thang ti naklang jongaro kentu karkum kani ka orda jo high court ba ya baro ki snong ne hima ba lakum no ki dei ban thaulat ban ai ka enosi le ban ai jaka nam tai dei beriu bidang don hakaniam tarai khnang ba mekinio ya ka jaka thang ka bopura kumala hukum da ka mene khau kai kuat haka khandai tarik nai ba a ya a tikani ka report ka ba ayo